Kene gawe ka video kabalami napo West Garo Hills napo kanang Batura bat kabalami ru napo katika bagi yang mane ha kaba katika thi samla kadang temu belum jingin show une ubreu ula sei ki pisa napo ka plajong u ula nyau shwa ya kita ki pisa barang ne pila ban sakhiru ula nyau shwa kita ki pisa bola pen up ya kate kathai samla pa hadin bola dep nyau ula bu chipau tingka na pedang kita ki ba ula nyau hato kene ka jingle june ubreu ha ka bola sei tiki pisa bu nyau shwa bat pen up ya kate kanang lom jingin show hato kalong ka badai sai komen mapiki pai ba hapo kene ka video bat peru igini ki komen ha ka baki breu kile komen halor kene ka jingle jong ne ubreu kini ki komen ha ka bau tewi ba komen ning kong laang ba ha ka ka sngi saken ma ba phia le kai bat ublei une uba ar uang wat chu le kai bu ublei ubalai pu uang wat chu penman kam kai hapo ka yemane bat ka yemane kam de ka jaka ya le kai biria jong me ne ba sau uang ula ai lo ya ka pisa dan bai i na pedang jong phi uba san bu laang kibun ki jaka ya le kai ki jaka ya kren kai henry hapo ka yemane pat wat chumlen chu ban le kumne ublei undang map ya me amen ubah henry polaang ada kiwe kiniam gini i bah hapo ka yemane kristan kalong kumne kin sa khain kam kai ba kin sa penman kam kai ya ki kristan